Narumpayu Nioskum, Kachananam Daki Padva, Gabriel Nyotar. Katkum ka jing jing tip ki pulit ka ribhoy kim shong klikti ban lei wat yo rang ba ubala shuja rangai kensan ka bau dang lei penje ha umran ribhoy dang shen laban kedo bau ba Carlos Tron national umar jong ka ribhoy district ula ja klep ha ka por bau her na kali ban lei penje ha khat wai tri jong jeliu ka balawan ra ka jing kulmar yaki bahayeng hasem bat kumju ya ka shnong ka bala penlong ya ka jing wa eu haduk menta katkum ka jing tip ki pulit jang kari boy kila jan yok sai halor kani ke jingja orang ba bat menta kidang ti benia shu shu hakawai pat kaliang UMLA bat MDC jang ka jirang uba sostana sotun habakren menin kasngi ulaya thu bakasnong umar kahap haka jirang constituency kabamau umi khmat bat ukum unami khmat ula persyang banyarap katba halor kani ke jingja jang neu rangba uba sustenance ulapan pawi ke jing snokia halor kani ke jingja bar ulaya kren ya ka bor shnong bagi ki bor pulit ka ribhoy ban chimkia ban wat yo ba Carlos ulaya thu baki pulit kila yo jing tip wur wer ya ka jing la jing wan jong u ha ka ba ki dang penlong ya ka jing bud din tangba umpat la ban tip tikena ula ong baki pulit kila yo ru ban bud din ya ka sim card ka ba ula ban pendan kam da ka wei bat ula ban dan syakan ko ka jaka Haga jok kupor ubah sustenance ula ong bakat kum gajing sang thogi pulit timpat dadan kam ban pendan kam daki drone kiwai kitiar namar bakidang sngola ban le dakawai kalat